Hari ke por ke bentang akwa ban. Poi se ketin ke jong blai ke long ke ketin ke ba sngau tiang hado kata-kata ke bolong ru ke jingkular ke jong blai na ke benta kita ki ba shakri u. Te shwa bangan poi se ketin ke jong blai nga. Pen pawi ke jing sngau iet pi we barok nga sngau borom si sha pi na marba fi ngap ni ke kubor ba pi ay ke por ke jong pi ban sha skor kendiat ya ke ke bo blai udan ban kren. Bangang ya pi sha skor ke ketin ke jong blai nang ker khu pi Play hi shau nang pendap daga bor, namar ka ketin ke jong blai ka long ke jingbam, ya ka mensim ke jongi. Ba finang klan daga ni ke ketin, ya ka ba finang la ban im ban yat, kat kum ka mon ke jong blai. Ya ni ke pon ka kwa ban puli ke ni ke dekat, na Isaya ka nang ripsan dekat kat lai ke ba ong kum ni. Namar ka ta kum ni ong utrai blai, khmi ki shakri jonga kin yo bam, henrai pi pin tangan. Hakmi ki shakri jonga kin yo di, henrai pi pin sliang. Hakmi ki shakri jonga kin ya shat kemen rei pin le ran. Hakmi ki shakri jonga kin rwai na ka jingkemen do not. Hen rei pi pin yam na mar ka jingsngosi do not. Ba pin kang na mar ka jingkuslai men sim. Kani ka long ka jingkular ka jong blai. Ya ki ba shakri bat ya kita ki bam shakri. Tu blai la peni lupa da ka ba shai. U blai la kren lupa da ka ba shai. Baru blai la dep ya thulu par daga basyai. Syapang kita ki basyakri, bat syapang kita ki bam syakri. Kan don bet ka jing penya per. Ha pedeng ki basyakri, bat kita ki bam syakri ya blai. Tadi ta bang puli ke ni ke dekat kapen kan mau ngi na ke Exodus ru kalau nong ba arfulai ke dekat ke ba arfsan ke ongkom ni. Tifin syakri u tribe blai jong pi. Tewun ker khu yo kpu jong pi. Bat ya ka jong pi. Barun shim no ru ya ke jingpang na pedeng jong pi. Utrai ong ya kita ki basyakri ngan ker khu yo kpu ngan ker khu ya ka kumbu ong hang ni na mar kata kumni ong utrai blai hakmi ki syakri jonga kin yo bam kamut un ker khu ya ukpu ya ka bam ka di ka bam man la ka sngi u jisu ong kata ong pi ku slai plat ya kata ka bakin jado u jisu ong wat ki ku slai ka ka ba pi pin bam ka ba mut hi wang ngalatip an pendap ya pi nga ngalatip kumno bangan le ya pi haba kila don ki batangan san hajar ngut ni kita ki sawat jar ngut ro moha ki artli kita ki jingja ka ba u jisu sai ki tang da kita ki kindiat ki dok kha tang kita ki kindiat ki kpu artli ki dok kha santli ki kpu dan ha ka benta mo nyautli ki dok kha kindiat tli ki kpu mau try ubsa ya kita ki pat ba wang balai pi ku slai na ka benta kata ka bam ka di namar ladap ya thu lupa hang ni ba utrahi uong baik kita ki syakri ki jonga kin yo bam pi syakri u blai si syaki ba syakri u blai kinom kyrduh ya ke ke babha bal ka tin ka jong blai ka ong kita ki batrai ki don hok man yo ya ka bam tading ta syakri u blai pi syakri u pi mane u pi long hok bat u pi ya ka lenti ki babet bat u pi pensnu bahai utrai man lagas ni kabam li utrai la tip lupa baun pendap dia pi ya ki bam syakri tu utrai ong pinom yo ba sngi ki banangwan ki sngi ki ba ki sngi banangwan ki nangwan ki jing kyrduh kwa banong ifi kanam suk ka perthai i kum ba ka suk nre kam suk kanang kanang jenjar kanang hiran tading ta nre ya kita ki syakri u blai la tip lupa ban besa ya ka bam kin yo bam ki syakri ki jonga ong trai nre ya kita ki bam syakri kin tangan Barang ni uang kumno, uang kisyakri jonga kinyo di henrei pi pin sliang. Utrau dep ong na Exodus. Tifin syakri utrau bo blai jong pi, te un kur kuyu kupu ba dia ka Mut ya ka bangin di ru utrau dep tip lupa. Ya ka ka ba un besar bo un pendap yangi. Ding ta ki ba syakri u blai ya ka bam kin pahu, bat ya ka ta ka di ru kin long ki ba pahu. Kinom sliang da lele ru habang ipet ya ki kun Israel haba ki ya ka riklaw nreu lak ngut ki don nreu lak ngut u blai besar tik tik ya ki man lagas ngi da ka mana bara baki sliang ru utrai ukat arliang yo mau siang bakalami ka nang ta haba ki kilayo di haba nak kedang tang maki wat ki merat ki mereng ki jongki kita ki jingri jingdup jongki ru baro ki yo banya di lang nal tau mau siang namar baki bot yau tau lo u tau rishot lo bara baki bot yau tau rishot ding ki klem kyrduh ya ka bam ki klem kyrduh ya ka di tading ta fi bot yu blai
vi bot eu Jesus Christ ha vi bot eu ni blai u bala lut na dong shadong u ong u Jesus wat kuslai ke ifin bam le ne ke ke ba pi pin di ba khin ju blai ong ne ru ong hakmi ki shakri junga ken ye shat kemen rai pi pin le ran kibam shakri u blai kin le ran kibam shania u blai kibam apkermen u kibam bot u latikna bet ke jingim ke jongki kan le ran kumno fi bot ya ni ka ktien kan fi bot ik jing kai na kan ni ka ktien fi bot bi tek ya ka ke bo trai u hi kai ya ka ke bo trai u pen i ya ka ke bo trai am u ya lap nang ni mi yang i u pa ya thu lu pan ngi bot ya ka ta bang ngi bot ya ka jing kai ke jing sedang ke jing pen met ke jing pen mlien ka ba ka hok ke jong blai kum ta ngi ni i bet ia kata ke kamba ika bau blai ule aga jim jingi yuk pun pendap ika bamun pendap ika jingdi ke jingi kata ko ke jingi un ai bet bat hang ne ko ong ki shakri jonga kin shat kemen fikin mau yo Elijah u shakri jong blai udan kata ko wa khiret u shong hang to ki wan ki ting ap nei tang wai ar da ka kan hon ke ting ap kawan bat kita ki ting ap ki wan ban ra pu ki ban ra ai ki wan ra jing bam te ya u Elijah tadi ta kwa ban ong fi kan ke sngi ka menta ki wan ra ku ki wan ra do ro mdei tang ku ka do ki wan ra ki kita kiting am tadi ta u Elijah u shong be kata ka wa khirit ka don kata ke kanem sniu kata ka ri kiting ap ki wan ban besar ya Elijah kalau kum ju kwa ban ong fi la fi shakri u blai la blai u la penon kam ki kiting ap mo ha ga por ke jong Elijah u la penon kam yano ru ban besar ya ka ji em ke jong fi Elijah mo u shong ta u klem le ran u biang na dong shadong re kita ki wei ki bam shakri te shisha ki le ran u shat ki men u dan ta ga jing ki men mo dan jing kyrduh ai ru em ha ga jing em ke ju la tar khong ta ga wa khir nang ta umi che sarafat che sedon kadon ke riu kan thai hang ta ka ta ngila ban shem na ka kitab ka baneng kong ji sim ka long ba khat nyau ni de khot ka ba prater ter kong khtien try ka lawan ha u ga da ong tu yeng joy tu khilet she serafat ka ba dei ya ka sidon tu shong hang ta khmi ngala hukum ya ka riu kan thai ka ba hang ta ban sa ya me kum tau la yeng bu la le she serafat bu la poi she ka khrdop ka snong ha khmi ka riu kan thai ka dan hang ta ka ba lum ding pro ti onda ula khot ya ka la ong ngekerpat ya pa tuan lam nga khndiat ka ha ka khuri bangan yo di ter ngi hang ni ba ulapen ko ngo ulami nang ta she serafat ka badan sidon ba kum tau la yakan do ya kata ka riu kan thai ka bala besaru ya u Elijah ha kata ke por jong kan nem sneu tading tang kwa ba dong fi ba David ong i kata ma ong bet langi pulien na sam ya ka bangi la la lendet ngai bu bon pedeng jong fi la lendet kene ka sam ka balai punyo ka khot ka ba khat pra ka ong ni ka tin ka jong blai ka ong utra utip ki singi jong ki be janai ba ki ji oganti jong ki kan long bom jikot kin mi le ran ya ka por ki jin jar ba ha ka singi kan em sneu kin kedang kin mi le ran kin shat kemen ki shakri ki jong blai kin mi le ran ha ka por jong ki jin jar ba ki singi jong kan em sneu kin kedang ada kadon makana kanem sneu ragi shakri ki jong blai kin kedang tading ta ba khin jo blai la kren bo David wong ni ngalalong samla ti mentang ngala temen ringam shim la yo i bahok bala ina no yu lem ne usmbai jong u bakin ya krong pu David wong la do dang samla hadu ngada temen mentang ngampot ji bo blai u ino ya kita ki bahok ke jong u lem ne kita ki sembai ki jong u ma kita ki khon ki jong blai bakin ya krong pu kinom ya krong pu la no ro tading tangi i hang ni mo kum bau kren Isaiah ki shakri jonga kin ya kemen kin ya shat kemen rai fifin le ran hakmi ki shakri jonga kin rwai da jing kemen ka donot rai fifin yam namar ka jing so si ka donot parin ka ang namar ka jing kuslai men sim tadi kita jisuong kuslai ki fin bam fin di na ka met tu fi ka fin kop rai ka fi ben le fi shakri nga fi wat ki ma ka jonga ka hok ka jonga ki baro on sa ai lang tam ha phi ia ka ba ka bam ru kan tambet ka di ru kan tambet kita ka jing kemen ru kan tam kita ka jing suk kan tam shisha kan tam lut na dong shadong ka Shillong bi overflow kan tam kan dapat kan slay hado ba nyam je ka shu kata ka ke jing kolar ka jong blai ya kita ken ki be shakri u ta blai fim shakri no you blai ndo manda ka sngi ta blai fim bot no you jisu na do manda ka sngi markan sa poi ka por ba kita ki bam shakri u ken sa tngan bat ken sa sliang kin sa leran bat kin sa yam kthang na ka banong ifi kan ke sngi kat ba ka por ke dang don pediang yu jisu na do ka donot
buat ya ketin ke jong long kom o priang yo men sim bakot finum ya shwa ka do hen raya men sim fim dei shu ban long tang ki riu niam hen de ki riu blai finum long shu tang kita ken ki ba shu shakri tang da ka ta miang shintur ka ba ka donut ke jinga hen rei fin shakri utrai how men sim bat ha ka jing shisha mga ngai train ker khu ye phi leng ba ka ne ka jingi kai ke balengkot akan ka por ka mementa to ai ba finang shakri ublai unam ple ran bu kho ye phi da lei lei ru ni ne dwai ke ne ka por menta trying adapt ke jing kemen bang yo sngo na ka tien ke jong me bang pen sngo ru try shakni ki khon ki jong me ka ne ka por ka ba menta ai ba ki khon je me kin shakri me kin ro me kin pen kraw ka teng ke jong me try kin long shisha ki ba bot me kin long nuksa ru ablai baka percaya kan yu i yame u jisu wala dakim yu isu yame nrikin yu i yame jisu lang baga jingem ke jinglong jongin ki khon ki jong me try abikin long shakri ki shakri yame go try daka download pada ka mensim ki shakri ya ke jing sha om tang benchupen i ka ba shalor ne ka ba chupen dap rukom rai try kan da long shisha na do ka download men ker kui ki ko try men ker kui ku pu ba ya ka om shim na ru ya ka jing pang na peneng jongki kanom dan ka jing le ran kanom dan ka jing pang kanom dan ka ta ka jing kro kanom dan ka ta ka jing sha ban ben ka jing sha le ben ka jing kyrduh rai tang ki jing ker ku bat ki jing paho ha kita ken ki ba shakri utra ka dwai ker kui pi na do men da ka sngi bot shisha utra namar ka jim ka jongfi kan long sha ka jim ko bala ker ku la fi bot pin sabab be bala fi kwa ro ka ka sngi finom la shu ken ban bot yu ka dwai ker ku kat baka por kan don kat baka offer kan dan pediang no kloi bot no kloi shakri no kloi ya Jesus Christ ka dwai ker ku pi kan ka sngi ha ker teng jisu nong penem amen tran ker ku pi ngangai unang pen sla pi ya fi na la ban shakri shi sha yu hado ka sngi ka jingwan ka jong blai ker ku blai shi bon blai ta ka boram ju amen